Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Seng Khasi Laitkor Pyllun, ka balong ketanat jong ka Seng Khasi kimi, kala pelong ya ka Shad suk Mynsiem ka baar sengi, kata ha ka arpun riu bat arpun yau tarik, u yayong ahrajar arpsan ha madan Laitkor, kum shibanta ban aingu aidem. Yau try kenra nong tau nong bu, ban the say ya ki jingker hu ha ukun ban riu. Kum ban chupentep hangni, baka Seng Khasi Laitkor Pyllun, kala pelong ningkong ya ka Shad suk Mynsiem haus nem ahrajar nyau. Bat dangshen, kala rakhiru ya ka jingdap sanpos nem jong ka jingsdang ya ka Seng ha kani kathan. Ha kani kasngi la sakhilang da kirangba Seng ka Seng Khasi Laitkor ki temen kisan kirangba na ka Seng Khasi kimi ki dkhot jong ka Seng khilang usim khana jong ka hima khairem upaim habapan singsiem u MDC jong ka nongkrem constituency u ba kitbor langsiem bat ki weide ki kenrem kilendan.